고지수 나의 야베 Sen pan banyoi ya pigi prabangai baro kebalaya lumlang hagan ega pod janmit pat sen bat ker pangro ya gitu gi prabangai ki bom laban wan menstem ya kuble i pi baro kente bat cendrang ki longpa ki longkmi bat ki pastor komjo kepor kala biang in yai peteng ega ji syakri hakaba ki norway music team jong ka disi Shillong kala aga di syakri nado mene kalau long ka burah makmat jong blay yagi ba it yagi sur ba tiang jong ka gospel in sedang yagi di syakri de ka jirwai ka balai spa nreu puar lai spa nreu puar ka ba krening i sepang ka jeng penim
lapenim, Jesu lapenim yang amenta, ngan yai royo try, baki reuku haburam pernai, lapenim hagasnam, jong ukun, hadin genega jirwai, ngasngaw bahaban kot e ba sebor sana, nakabalang laban, balong wen digirang ba jong balang halaban in wan sekmat ban puli bat ban pengentang kejing duai. Tong yang lang baro sejese naga por mentaban ya royo try. Shua bangan pendem hagijing duai, hagabasdang jong hagijing syakri jongi yautrai haganika janmit sasisen pat, ngan pulih pedeng jongi nakaktin ke jong blay, ke gospel kat kum ulukas, kalanong kebekat kendai ke dekot ngan pulih tang kebenengkong hadu kebesan, kikentin kiwong kumnem. Te ondau larong syapo bat baudang yai leng baya ke Jericho.
hakmi ubreu bekerteng musakhayas ubala long urang ba kinong krong bat ula long boreus pa te ula persyang kenang ban yawi Jisu udai uno Henry umla nau tau pait ba naba ulong balengkot kerenjeng namar kata habo lamare sesua ula kiu halor ding dembor ba unyo iyau naba unsayat na kata kelenti te habo Jisu la poi hakata kejakau la khmit boloi iyau ula ong ha uko sakhayas to de herno kloiro na bahakane kasngi kadai yanga bansa met hayeng jongme tong ini duaim ngawana jan jome ko trai sachi senpat hakane ke jan met ka mentang bandon bentang ko trai bit bat kene ke seng district jong ka Shillong ka khat pra habang iyo ban ya lumlang kumne ko trai ngimla ban klemda paidin ya yelti jongi ya ki por baro ki blalai no ban yo i ya ki yalam ki bas tatam ki jome ko trai ban yo i ya ka bor ka jome ko trai ban yo i ya ki yalam ka ba me ko trai mem shemle ino ya ka wei ka khlemat jong ka jem ka jongi teng tengi her ya ki riat ki ba shirkai ki ba kisir ki kijat jongi ban her hang ta ko trai mem shemle no yangi ki kti jong me ki bat skem yangi teng tengi keu ko trai ya ki thep ki ba jrong ki ba la pen sep ya ka jengem ko jongi wal hang ta ko trai mem shemle no yangi bat dai na kata katau bas si sen pat ni wan hang ka jan med ban yo ye ni kalat ban shakri me ni wanang ne ko try bit leng baki long ying ke bangi kendo akir kom ke per ni wan leng baki jing dok ko kandat bit ka bangi don tang syriam ka jang kop ban wan sege seng ban tip la sep tayau ta kanu pat ngin phong ngin riam hen le mep shmli no ya ka kom kita ki long ying ni don nang ne kandat bit ki long keme ki long pa ki ba dok ki bang tip ya kala wei jong jem hen le mar ki tip ya me ki don hakni je seng hakni ke jan met ni ai ngo ya me kandat bit ya ke jingker khu ke bengim la ban yeu ngim la ban pej ngim la ban bo ya ki pain ki ba biang bangin dia tho ha ka perthai bangin dia kran hang ni hakni ke jan met namar baro nas dang hakut ki ki jingker khu ki jong me sudah ko trai mem sha ya ki jat jongi habangi sentuh ngin thia angta mel khlipat yangi ban wan shakne ke je seng nyai ngo yeme ko tribe e nakamata ki shakri ki jome nyai ngo nam ki khon ki jome kanran ki balai sha si tom ki balai yai lamba ya ki jel ti ka bon ha ka jing em ha ka ke janme sa chi sen pat ngi twai ya ka jing yalam ka jome ko trai bakapor ka lang sa baro men ra ya ka jing em ko jongi ngin long ku batrang usakhaya sakri jome begin keu ya de kham sa trong ha ka jing em khanang bangin yo i ya me ko trai ngin yo i ya ka jing don ya ka jaga song ka jome bangin la ko trai bar su tho ya ka ta ka jing suk bakan jabnang ka ba don ha ka jing em ka jongi kar khu ha ka ne ka jan met kan dat begin la ban kan ting ya de kham sa trong ngilaban keu haki ding dumbur bagi jaman sem bangin yo i ya me ko trai ngin yo ya ka jing job ngin yo ya ka jing kwen ngin yo ban ya tan man lai tan ya me ko trai be namar ba me don hakata ka jaka ko trai kar khu yo no lam ka jing seng pastor hakane ka jan me kum le lam ki por baro kan mau yo shakri jo me ko trai ubam le don penan kam haki por baro penan kam sa si sin pat ru hakane ka jan me baki men sem ki lawan knang hakan ke seng kabang ilaya tho hame ko trai ngila wan lang baki jingim ki bahar kom ki jingim ki basir ka jingim ka ba ka jingim ka ting ting ni so ngip tip ka ban jia ni wan hakan ke jan mit ko trai ngin yo sngawi ka sur ka jemel mo shakli jong me ngin mi na ke seng han ke jan mit ringkat ka buram bat ka bor ka jong me ker khu yi koyar baro bat ker khu ki jing shakri baro ka bengin pendap ka ne janwe di baro ka wei ya rap ka ne jing shakri jongi ko trai la ka ne Shillong district kan long ka history ha ka not ka jongi ya rap bengin kan mau pat ya ka on dengila poi ha beneng ru bangila yo ban shakri lai lo ka jing ram jing men sem ha ka ne jemer ka ki khubor ka jome ka buram ngasim le sneu ki jing tuai na bangla tuai de ka jing net par ka bangoro
haka kerteng ke jauh Jisu. Amen. Belai sibone ki benta jong kajing pulih ne ketin jong belai bat kajing penkentang kajing duai. Sajisen pat ni ai ngo yo belai. Bau kerku yangi sikadie haki liang baro kalong kapor kabengin yai ai ngo yo. Nginaman taj ban duai tin jong belai kong duai klem depot. Hagane kapor ngin penkentang yala de sajisen marwai. Ni wan hagane ka jinseng kibakumno ngilong. Am don balaban buri nagi kmat jong try yo ingi kum bagilong. Ngin duai bo ni snei yangi lada don gano kaba mangingim yo i kumno ngilong. Hagane ka janmiru try kdaw yangi lang bagaktin ka jong u. Ngin duai bau tran kerku kerpang ini hagane kapor kijing sakri baro ki choir ki bangin yos ngau hagane ga janbit ka kubor ga tin ga jong play bau sakri jong trai udon ban penkre u blain penjanai kata ngin duai hagane kapor bau tran de kerku yangi yakin de ki benta jong kijing duai tong ye duai lang baro hallelujah ya ngo ime try namar melong play badan bor halor baro me yo ingi bingi don hagane ga jing seng me shong halor ka khet jong ka buram bat me bishar bat me yo ingi ngem laban buri ay na kmat jong me ngi pau ko mengilong try la dadon kano ka ba me yo ingi bangile klet ngilelan det egaktin ga jong me kren yang iha ka bakom ngene ka por bagata ka kubor ka bamen kren hangi kan long ka jengger ku yangi har koye ki choir ka bakerpang ki baka balang ka lapan kre na ka por sa ka por barhaka na ka por kin pendap ya ka bakilapan kre ngini osnya ka surba tiang jong ke jirwai gospel karkoi ka tin ka ba em ka jong mero kumjo sakri jembo lang tang ubriu lapan gentang la duai bat ngi don ka jinga jaga de ka janmit ka khobor na me try kan wan ka ban long ka jingker ko ban ta ye ki men sem ki bakodor haga kerteng ka jong Jisu amen ngin duai ya ka benta ka baar ka bangas ngeu khia sikadia ban wanra kum haga de ka por dang sudep ke election dang sibit wapstal Paul wong don kiai ki bangi mud ban le ngim sham le kiai ki bangi mud ban le yakitangi le dan sibon ki reunget hakine ki por election ki basha rong haki omsau jong kane ka pertai badum ngin duai kmat jong blay bon yarap nang nisa kmat ngele yo sngaw bon ki dakishin ki bapan pau hangi bakari bakajajin reu jongi kala hier arsut ong u Daniel hake kitab ke jong u blay u bahak litam u sanshar haka hima ki breu tongin pan no blay komunong sanshar ya ka hima jongi ki breu on sanshar da ka jing bishar ladangi lebom day bat kino ki ba lebom day u blay on sneng ki bakin pai kmat cho tongin duai kerpang nagam taka ri bat ka jaj ben reu jongi bakin nong yalam genomi kmat jongi baro kentip bau bleu sanshar tak anda bagila tip bau bleu sanchar yaki kin perkat kumno ki de bande tongnya dua lang sesien pat haleluya haleluya nyiwan bandem ke kijat bako jame empat slam ni dang dep ya yo ya ke election na tribe o ka kmen ga man sim jongi na marngi yeng hakalan ti ka hok bat ka jing shisha om dan ga do ka jingdum
kabanuan dan tap yangi haleluya. Don si bon ke mensim ke bakodor ke bala tap daul o jang ka jing bam ko ul o jang ka jing dum ha ka jing im jong ki ha ka ne ka jing seng ai bo mensim ba ko jame on ta ye donut ke bakom kita bakin pai mat shame ken kala ka bomot ken ai ti la ka jong ka jing kan ma ye ka ri ke ben ri jongi kan ma ke nong senchar be jongi ila jit ye ki ba ken shong haki shoki badan buram ban senchar ke hima jong ki breu mame medon ban yo i ye ki kom no ke la clay ko kolar khmat jame try kren ye ki nang bakapat ki pailang haga jai ben ri jongi haga jala jongi baro ko wai ken don haga suk kasan haga im suk im san klem don gano ka jing penki ye ka jaj benreu namar melong ubat sensar halor ka hima gibreu top tiang ye ki kurlang jungi boroh ne ka por haga kerteng jong jisu amen amen ngin beteng jing sakri haga ne ka por janmit pat sasisin ya ki jing ai ki jongi saka kam ki jong tra ngin ruai ka jirwai ka basaus pa ar paulai ka jirwai jong ka jiro ka jirwai jong ka jing sis pa saus pa ar paulai
Hadin kejing penkentang ya gini kejing angu dari Pastor P. Wardri dan kerpat ya ginong ruai choir kin yeng no ni jika syong jongki kabenangkong nakabalang boleh nong temai bat kebaar nakabalang boleh maulai tang syukut kejing ruai ginong temai yeng no kinong maulai kenang bakanom sim ni kapor. Tengyo banduai. Kotrai jus bakodor hakan ni kanok pai jo kan ni kesngi. Ni aingu ai me namar ka jingkur khu go jome. Bat ka jinglon kat ka jome hakan ni kesngi kotrai nadu ka bestang jong kan ni ka jesang district kotrai jus be ki yo I ya ka jingkur khu go jome bat ka jinglon kat ka jome. Bat kerpang kotrai hakan ni kesngi kotrai. Namar kani kapor kaba light load ke bangi ban sikriye me ko try jusbe. Nga ai ngo try jusbe kodor na ka banta kani ke jing ai. Ki ba yo ko try ban ai sika kam ka jome. Ker khui ngi barok ko try. Lorang kat ko try jusbe. Ker khui ka jing tray ka jing ta ka jing kot ka jing khia. Ker khu try jusbe de ki yeng ki sam ke jonge. Kerkhoi ki khon ki ti ki jongi ko try ha ka jing pule ka jongki ha ki kam ki jam ki jongki ko try ji sebe nang yarap nang ai bol ko try na ka banta jongki barok ko try ji sebe khanta me ko try ji sebe nang hi kai yengi ko try kumno bang nang la ban ai shu seka kam ka jome ko try ji sebe ngil yo e ka jing hi kai ko try ji sebe bagi ar damli juga riu kan thei ko try kilong ke jing ai ka pen sngob ha ya khmat jome ko jusbe to hi kai yengi ru ko try bangin le kumta ko try jusbe dak do not barok ko try jusbe ka balong ka pen sngob ha ya me ko try ngaduai ko try na ka banta ka district ko try jusbe dan si bon ki project ko try jusbe kan penyat seprang ka kam ka jome ngaduai ko try jusbe long ringkat ki nelam ko try ki jongka ko try bagi nang penjari ka jing jan ka jome bat pen scam ka try ki snar ki jongka kom jo ka try ji sbe ban pen em mi ka men se mi ki ba khodor ka try ha ka jat ka ding phna khabri ka jome ka ji sbe nang ai ki ka try ye ka vision ka try ka jing I jngai ka try ji sbe ban nang try pen dak ka try ye ka ta ka try ji sbe ka mission ka mela ai ha ka balang ka jome ka ji sbe try jusbe satli ki medet ko try inyo sngau yak jirwai ka bakarpang try jusbe bagi surjing ki angal bneng ki ban rwai ko try jusbe nya tho sepang ka jing ia bagi jing ba ka jome ko try inyo sngau yak tin ka ba em ka jome ko try jusbe khodor ngaduai na ka ban ta jing uwai pei ko try bangila ban disconnect sipor ko try nak ka perthai ka bangi don ko try jusbe bangin connect bat me ko try bangin ngap ka tin ka ba em ka jome bangin mi na li seng ringkat ba ka jing kur khu ku jome ka try kur khu yo su jome ka try adwai bang buti ha ka teng meu jis ngi pan ka jinget amen.
Sinaya sakma nakma chumni ngajnai Jinsuk nang la panchen hala kamensi Manway na ju berkah Syarika Jesu Haka bertay na lawa Shanungan pai Toàn chim thó chim xoái chim lòng riu hàng nghề là khúc lại Ka distrik Shillong ka Alkuble Kerpang ya pigi kon samla ki bala platform khnang ban pelut iki sngi ki por ban praktis iki jirwai mar ban wai hadu kumbalar wai kini ki artli ki balang kajing penmelin kajing wan praktis barabor kalong dagi sngi ki babon ku blai shibona ki jing pelut por jing pi kerpang gino hikai jing ruai bat kinong thau jing ruai do kumjo ni ai ku blai pi baro
hagan ega por ngin yo sngau no ega tin ke jong play baro api itu yagi pastor jongi hapo ke balang habalami na ke program i pastor WD shooting mi na ka senong somenting na ka kur shooting ndaki kamba ke bakrau iwe ne ki kentei Shipara badi pastor kiri shooting ibala shong thai utrai ilapang slam ini para tegi bon por way negi prabnge jonga balang blay na sa menang kila khot yu banduai ula e gelengka lor e ke masilor halengka ula wan sayeng jongki uang ada pi pediang yau Jesu kene ke jinsitam atop kabala bon kipor ada pi pediang bat ngeju Jesu penkot nangta tang sidwai tau prabnget bom lang ai dei tang prabnget bala yomat e gijing pendim habau dwai ela yo khia yoro you try but nangta ka kursu tinggal sedang bandon ka balang blay yoro you try sakri jong try ai ka khobor ka tin jong blay ha ga ne ga janmet mentang ngila dwai min pediang gijing kerku ngene dawai ublay bok pa jangau bahabneng ngiwan ban aingo yame sashi sen par hagne gapor gabamenta kabaki kular ki jome ki long hoj bad amen bad me ong habaar ne laingot pia seng haga kerteng ga jonga hangta ngandon rengkat batpi ngidon katni upatlang jongka district ko try babha ka balang ka jome hagne gari ka bait ka jongi bat nga nget ko pa bau men simbo ko jome udon hagne ka jing sang barun kren haki donot bar haki men sim ka jongi on kta yangi on pen khod yangi on pen khia yangi badun ai boro yangi bore yo shakriu baret ne gebretam haka serngeu jongka ding pana Calvary men yo ya ka buram bat ka jingyaro baro haka kerteng ka jong Jesu amen I pastor badon buram bayalam ya kene ka jingyaseng I pastor in charge ki pastor ki balong ki pa jongka balang ki hemen bat ki para ki jonga haga jing ye tray ka kam ga jong blay ki badon hagne ka por ga bamenta ngai ku blay na ga benta jong philang baro upai lang jong ka district na ga benta jong ka balang ga jongi hangne hanong thamai na ga benta jong ka por ku blay shibo na ga benta jong ka district Shillong ki riu rangba hagajing ye kren ga jong pi haki committee pilakan mau ye ka kerteng ga jonga ka bentane ga tin ga jong blay ka banga kwaban ye kren hagane ga por ga bamenta galong na ka shiti ga baningkong ka jong Petros ka lenong ga baningkong bangan pule hapi ye ki artuli ki dukot ka bakatsan bat ka bakhan riu Henry kumbau tau balakot yapi ulong ubakot tolong mapiro kibakot haga jinglong jingim baro nabalato tolong pi kibakot namar manga ngalong ubakot kita gide ki kenten nagaktin ga jungublay hagane ga por ka bamenta ka kubor ka bangakwa banya kren batpi hagani ka no pai jongane ka sngi kalong
Laong yang abahagane ke jing yaseng ki don ki paramen sim ki bakodor ki badon kamban sngoto kendiet shapangane ka kubor. I am reading from the letter of Saint Peter, chapter 1, verses 15 and 16, the first letter. How to graduate in the school of holiness. Katagane ka kubor, hagane ka por gabamenta. Kumno bangin pas, yaka school jong ka jingkod. Lasdang yaka balang ka jong ublay, haka jingkod, but ni ong yaka kadai ka movement, holiness movement. But nga karpad ya fiki kon samla, hagane ka jing seng gabamenta, wat kalet yaka kubor jong ka jingkod. Pilaban kren yaki subject ki baper kumbahagni ki sngi ki jongi ki bamenta ni kren shapang kata gabekyong school of philosophy, school of technology, school of humanity, school of theology. Henry wat klet yagane ka school kabanga kren hagane ka por kabamenta the school of holiness. But menta nga kwa bangin pas na gaway ka class siya gaway ka class kumbangig pas ro haki kardan gibaper hakajin pule ka jongi nado nursery hado PhD kalaban simpor ar posnem. Henry hakane ka por gabamenta hapo kini ki kandiat tali ki minute nga duai bo blay unai bor yangi bangin pas nakaway ka class shakaway ka class but bo blay unong yanga badyafi you are holy. Kajing kod jong kaktin kajong ublay kalong to long pi kibakod namar nga ngalong u bakod. Kabaning kong kamat nga kwaban ya kren hagane kapor kabamenta kalong the realization of oneself. Ladang ikwaban pas hakaskol jong ka jingkod kabaning kong kabangidon kamban snoto bat kata kalong ka jing snoto ka jongi yala ka jong ka jingim. Laning alaban boro hagaway ka contain the vision of oneself. Kajing yo I ka jonga but ka jong pi yala ka jong ka jengem ngakan mau yo prophet Isaiah habo yo I ka jing kot ka jong ublay u yo iro yala deba ulang way baru ong ya kini ki contain woe unto me kordet yanga ubreu ubadon karmiang shantor kabatnget kata gadai ka jing yo I ka jong u prophet. Nitip ki prophet ki day ki brew ki bang thus said the Lord kumne uang utray ki yos ngeu no blay but ki kren but sakaway ka jing batay ladang ikwaban pas hagane ka school jong ka jing kod laong ro kata ka jing tip ka jongi yala ka jong ka jingem who we are. Nga ay ngoyo blay na kabenta jong David hagasam kabasan paway kadukot kabasan uong yakini kikantin lapun yanga hakapop laka yanga baryapi hakapop baru Paul apostol uong yakini kikantin lai hakashiti shikinong rom kalanong kabalay kadukot kabaar pulay all have sinned and come short of the glory of God. Baro ngila lepop bat ngila dole noe yaka buram ka jongublay who we are ngilong kie baru Paul uong shosho hakashiti ka jong usheki nongrom kalanong kabahnyau kadukot kabaar pusau uong yekini ki contain o rich man that I am. Ubreu, ubasha lanot kop, uay uban peladyo, nakane kamet, uay uban peladyo, nakajinglong do, uay uban peladyo, nakapop.
lado prophet Isaiah ubriu balasle jong ublay habau don haka temple ban yo blay uyo yalade ngakali hagane ka por ka bamenta une pastor ngilong ki upai lang jong ka district ulong nado ki rangba ba don buram ki long kami bat ki samla kali yagane ka jinkali who we are David ong yagane ki contain I am a sinner ngalong unong pop ngalong ubatlot ngalong ubreu ubadap de ki jingduna nganget ni wan hagane ke jing yaseng lading yo yalade komba yo kene ki breu ki jongu blay haga bible ngin mi nagane ke jing yaseng ki breu ki bala karku ki jongu trai ka kelas ka bahar lane ka mat ka bahar ka jing kren hagane ka por ka bamenta hadin bo David uyo yalade ba ulong way Hadin bo Paul upet yala ka jong ka jingem uyo ba uday uwe once ago ka class ka badon kam ha ka jingem ka jongi confession ka jing pla ka jongi ya ki jing tlot ka jongi ya ki jing duna ka jongi ka Bible kong ha ka shiti ka baneng kong ka jong Yohanes kalanong ka ba ningkong kadakot ka ba niyaw hado ka ba kanday there is power in confession ka don ka bor ngan ya to happy ya ka jing pla ya ki pop ki jongi ya ki jing tlot ki jongi ka Bible kong ladangi pla ya ki pop bat ya ki jing palat ki jongi ulong ubayayne ban map bat ban pen khot ya ki jing bom hok ki jongi baro yaro yo try Ngaduai bahagane ke jinga sang kinwan ki samla kinwan ki longkmi kinwan ki longpa bante ya ka donot bad ya ka mensim ka jongpi hakikjat jong ka ding pana Calvary ki don shibon ki balawan bat kyong pastor ngalale ya gane ka pop ngalale ya gade ka pop dana pedeng jongki ki baong yanga pastor hashwa bangan ya kren bat pi hashwa bangan pla ya gane ka pop ka don ka jingkia ha ka donot ka jonga ka don ka jingkia ha ka men sim ka jonga bat ngam tip ladangan yap shibet men met ngan lech chano Henry aingo yo blay kiba kom kita ki prabanget ki lok ki jor haba ki pla ya ki pop ki jonki nga ong haki ya ki contain namar ka Bible ka ong ladangi pla u blay ulong u bayane komta hadin ba pila pla nila duai now you are free la palai Lord yangi habangi pla ya ki pop bat ki jing palat ki jongi Hadin bo David ulayo yalade usngo tho yalade utip yalade bo long batlot ulong bapop baru David upla yaki pop ki jongu uong yaki ki contain how prophet Nathan I have sinned against the Lord ngalale pop persha yo blay but nga ay ngo yo blay hadin ka jing pla ka jongu ublay ula map bat ula penkhod yo kata ka day ka klas ka bar ladang ikwaban pas haga school jong ka jingkoy kamat ka balay ladang ikwaban pas lane ban graduate haga ka school jong ka jingkoy ngabo yakini ki contain do something radical le ya ka kaba compare le ya ka no kaba kame ya pi bapin le pila banong pastor hagano ka rukam pai ban ngane ka tin ka jungublay kabangila ban shem naga gospel kat kumu Matthias kalanong gabasan bat ngin pule yaki ar tuli kidukot ar po kandai bat lai po u Jisu ong yakini ki contain lada ka kti ka mon jome ka pentot yame ka bahaba men ot no yaka
kabha ba men do ya ka kti ka mon ka jome bad ba men let shabnang ban ya ka ba men let shadujok baro ka met ka phat ka jome pilabanong pastor hato ladengi otno ya ka kti ka mon ka jongi but ngiyap lese kande ka suicide case but kataro ka don ka jinge ka bakraw baru jisu ongro yakini ki contain lada ka kmat jome ka pentut yame klaw no yaka hangtaro ka don ka jinge ka bakraw pishimno ya ka kmat ka jongfi pila banyap kataro kala balong ka suicide case lese dona preng jongfi hagane ka por governmenta pikwa ya ka interpretation kamut ayu hagane ka context ka jongi ngasem ya ka wai ka jing batai ka bong kumne lada ka internet ka badon hakikti ka jongfi kapentut ya ki khmat ki jongpi man la ka sngi man la ka met pe penlot ya ka por ka jongpi haki ki basniu ki badon haki kti ki jongpi please disconnect it otno ya ka ta internet kabha bangin let shabneng klam ka internet Henry aingu yo belai naga benta jong ka internet ngila menta ban yalap ya ka gospel lang baki social media aingu yo belai Henry la da kata ka pentot ya ki khmat ki jongi sngau bha disconnect ya ka wai breu ba crown ubatairo hakini ki perthai jong ka cable tv ki don si bon ki channel ki bangi ni pet but remote control hagakti ka mon ka jongi bat kane ka pen snail ya ki jing mot ki jing perkhat ya ki khmat ki jongi ka poisa ha ka met ka jongi baru ni briu jong blewang remote control u badon hakikti ke jong pi barabor lado pentot ya pi ka bha menta ong ya kito ki ba connect ya ke cable tv ke jong pi snob ha disconnect no bono yo remote control sekandong let's say dona padeng jongi hagane ka por governmenta ki balong kumta please do it ngaken mau ya ka way ka jingjia hagabakum kane ka jingya seng hadin bo nong yalap ula ai ya ka por ba ki breu kin wan shaka duan ka jungutrai wan ka way ka khana samla ka wan ringkat bat ki umat ka yam ka khanyo kat hado bakam lasho banwan hagane ka duan ka bakhoj bar ka bakentang ka jungutrai u pastor ula here nagane ka rensan wong what can I do for you kay kabanganga laban le nakabenta jongfi kokon ong kani ka khana samlang pastor ngakwa ban ai happy yakane ka phone ka jonga ngam ong ba phin bread ya ka phone ka jongfi ko ki samla ba ko ki prabangai baik handrai kane ka samla kalawan ban bread ya ka phone ka jongka haka duan ka jongutrai u breu jong blai wong why kong leng bagane ka phone I have sinned against the Lord leng bagane ka phone ngala ye kren ki basnil hagane ka phone ka jonga ngala ya text but ki breu ki balapen le auria ya ka jingim ka jonga kumta hagane ka por I want to repent ngakwa ban kala ka bamod sachi sen ngam ong one bread ya ki phone ki jongfi henry one bread ya ka no ka balapen sneu ya ka jingim ka jongfi tamat ka babod hagane ka por ka ba menta ngalabanong ka class ka basaw discipline your tongue very practical discipline your tongue pen beg ba yo tle ju jongfi imat namar ka daw u jisuang you will speak with new tongue pinkren daki tle ki batamai kajing mot kalong pinkren daki kantin ki batamai ka Bible kong
haka shiti ka baar ka jung Paul shikinong koren kalanong ka basan ka dukot ka bakat nyeo kita ki ba don hau Chris ki long ki jing tau ki ba thamai ki perkat ya ki ba thamai ki kren ya ki ba thamai ki le ya ki ba thamai bat ngakali haka ne ka por ka ba menta ka nongot na preng jongi ki ba don kam ya ka jing em ka ba thamai ya ka rukom kren ka ba thamai. The Bible kong death and life are in the power of our tongue. Kajing yap bat kajing em ka shong ha ka bor jong thle ju jongi kat kum ka proverb ka lanong ka bakat pra ka dukot ka baar powai. La ong sho ka proverb kum ne bau ne u thle u jonga baru jongpi u snau tanat ban lor ni gossip. Kadon kapor ni shong hai yang ki sam ke jongi lani lamba ki smartphone ki jongi ni pelot chibon kapor ban gossip ban lorni ban kren sapang jong ki way lada kata kapor ni pelot ban kren sapang u jiso kan wan ka revival ka bakraw. It is time. Kalau day kapor nakabenta jonga, but nakabenta jongpi, let us talk about Jesus. Tongin kren sapang u Jisu. Way pastor balaklat, pastor rangba badon buram. Wong yakini ki contain if that man goes to hell. Lado new brew, katay ka brew ki let siya dujok. Tangkaway berkata kalong uthli jengki. Kani kapan perkat ya ka jing em ka jonga habau kren ubalasle ujong utrai. Lado uthli jonga ba jongpi ulaban penyap yangi ulaban pelaju jok yangi. It is time that we repent. Pila banong pastor hakano karukom. Ngakan mau ya kawai ke jingjia. Bat menta ngan keren ya ka hakawai ke rukom. Modur don bafon ya pi menta. Tay pi don hangno baba pi don hangno. Haga jing shisha pila don hanong tamai pi ong nga don halat kor. You are lying. Kene ka phone ka bat hakikti ke jongi ka pensuk yangi bat ka pensaja yangi kaya rap yaki kam ki jam bangin pendep kloy bat ka don ka poro ka pen kloy ban lepop yu tlit ujonga baru jongve way na kinong yalam ba dang hagini ki sngi ki baladep la shamba ka jingkren ka jongu ka day ka jingkren ka ba penja burom ya ki riu hebat ki riu han bala slot no ya ka daga bor ka jinglong nong yalam jongu why namaru thale ngakot ya fi ki prabangai bi how try Jesus tongin kan mau yo Ananias bat ka Sapphira habau Petros uang tangkat ne hooj tangkat ne. They lied to the Holy Spirit. Kila syukur yo mensemba ko jong ublay but kila kalon yap kumta ka Bible ka penskam hane death and life. Kajing yap bat kajing em ka syong hagabor jong thle ju jongi ngapan shloria fi hagane ka por ka bamenta let us speak life. Hagane ka jing yaseng hadin ka de ka jing kren menta ngin kren yaki kantin jong ka jing kermen ngin kren yaki kantin jong ka jing kerku ngin kren yaki kantin jong ka bor ngin kren yaki kantin jong ka jing penem ngin kren yaki kantin jong ki kamba yaki kantin jong ka jing pen kia shibon ki breu ki sha rem tang nakadaw jong thli tu jongki kumta ngaong happy snowba penbet yo thli discipline your tongue kamat kabasan bat ka kelas kabasan ka bangin Ukraine hagane ka por ka bamenta forgive and reconcile map
But Yesuk no. Ujisu halor jung kading pana Calvary. Upan Yesuk yaw dakay. Baru kupau bahabaneng. Baru ong yakini ki contain. Today you will be with me in paradise. Ladapim map. Ladapim Yesuk. Hagajingem gajong fi prabangay be. Kan mau yakini gajing shisha. Ublay unam kerku yangi. Ngakan mau ka ay kabaw Jisu. Uhikai habaw duay. Bat kani gajing hikai ngidon kam banbo. Hagadonod bat hakaman sim gajongi kabawang. Habaw blay umap yang abar yafi to map ro ya kita kibale sneu yangi bangakan mau hagajing to nagaktin gajong blay ngi shem kat kumu Mattheosan arpulai arpusau hang tola ong yawe ubreu ubawan hagaduan ban ay gajing aingo bala shem bakaktin gajong blay kayo to yang abar yapi baon pediang ya gajing aingo lani on la ban pensngo yo blay day ladangi map lane ladangi Yesuk bat kita kibreu kibangi ni don kadaw shibon ngiyalap syapangki miracle ngiyong healing signs and wonders henry ngim ngam hagane ka jing shisha jong kaktin ka jong ublay lese dona pedeng jong pi hagane ka por ka bamenta piong ngadang don ka jing bom Yesuk batno re batno bat ka perlok ka jonga batu perlok jonga badi mei jonga badi pai jonga what a joy hagane ki sngi ki baladep ban yo iba ka way ka family hadin ka jing duai hadin ka jing yakren kila yak kedup kila ya map ai ngo yo blay ka don ka freedom ka don ka jing pelai lot ka jong utrai namar bakane ka long yeng kala ya map bat kala ya sok let's say dona preng jong piro hagane ka por ka bamenta ho you blay la map ya fi henry pimpat la ban map ya kita kibale sneu ya fi lawan ka way ka probangate hagaying jong briu jong blay but on the kalawan kong I want to say something ngakwa ban ong ay happy briu jong blay wong kay kabapimot banong this is a real story but ilong ngakwa ban pan map nafi ubriu jong ublay uong yakini ki contain hashwa bapinwan shagane ka ying ngala mabiapi and what a joy on that day kalong kasngi ka bakraw kadon ka jingkmen but ki umat ki jaw na ki kmat jong ubriu jong ublay but ka prabangay oh kilok ki jor prabangay biide how try Jisu ngakwaban ong happy holiness ngiyakren syapang ka jingkod bat kane ka jingkod kabanganga kren ladakam don ka jing Yesuk ladakam don ka jing yamap there is no holiness kalong ka basuk prabangay biid ban kren syapang ka jingkod Henry ni syai perkat nem baka jing Yesuk bat ka jing yama parabriu kadai ka way ni ki benta ladangi kwa ban pas haga school jong ka jingkod kamat ka babot haga ne ka por ka bamenta bat ngangait kan dero kamat ka bakadu sanctify yourselves kat kom ka kitab jong Joshua kalenong kabalay kadukot kabasan uong yakini ki contain to pen kentang yalade namarla syai utrai unle yakikam ki bapala hapdeng jongpi ngakren biang sa sisen ngi ong ngi kwaban yo i ya ka revival ngi kwaban yo i ya ka bor ngi kwaban yo i ya ki kamba ba ya ki dakla henroi ngakeli hagane ka por ka bamenta hato ngi lapen kentang ni em ya la ka jong ka jengem kamot ayu kane ka kentin pen kentang
kanega kentin pen kentang ngakwa ban batai hapi ya ki katto katne teli ki jingmot ki badon haka kaban nengkong ngiong set apart ban long kita ki breu ki bakarpang ya kabalang gajongi hagni ki spas nem ki baladep la tip bakadei kata kabalang ki probanget lani ki banget ki bakarpang hato kata ka jinglong kerpang kadang donem hagini ki sngi ki ba menta haba ki breu ki pet yang aberyapi ki yoi we are different ngilong ki ba pair kadau kalong bangila set apart ngila pen kerpang yala ka jong ka jingim sakawai ka jing batai yagane ka kentin pen kentang ka jingmot jangka kalong pen kod lot baro ngabat yonu bitor hagakti ga jonga bala kumno ngitip bakinong shna yagane ka shwa bakin seal kideban snowto bagane ka ka deban long 100% pure shispa percent kane ka ka day ban long ka bakot bar ngadang modor ni bat yaw ni uklong baladon ka jing tohang ni 98% pure 2% pat kalong ka bamkot hato pindi ya kane ka lada day manganganam di namala tho lupahang ni R% kadon ka jing bamkot kalaban long Kano kaban pensnil ya ka met ka jonga bat ka jongpi barhabong pen kentang yaladi kabamot pen kod lod baro ublay unkwa ya ka 98% holiness ukwa ya ka 100% holiness. Amen. Hallelujah to the Lamb of God. Bar nga duay bahagane kijing yaseng ki prabangay jong kabalang ki loki jor bangin don yagane kijing snowto haga jingim bar haga jing yad lenti pilgrim ke jongi but sakaway ke jing batay yagane ka kantin kabong sanctify yourselves kaway ne ke jing batay kaong ay tilot yaki met ki jongi yaki men sem ki jongi yaki jing mot bat yaki jing perkat ki jongi kila don ki samla ki ba yakendo yanga bat ki bala phone yanga ki bong pastor I'm sorry I speak to the youth Hyong pastor hagine ki snem ki bala dep kane ka met ka jonga ngala IT ya ka hau soitan don ki bong yanga ngala ngam haga jing auria fornication kabamot kapop jaklia pastor hagini ki sanreusnem ngala IT yaka met ka jonga hakikti ke jongu soitan ula penjot yaka donro ki bong pastor duwai na ka banta jonga namar hagini ki peusnem kane ka met ka jonga ka jingpang kalabat yaka ai ngo na ka benda ka ktin ka jongu blay kasiti ka jong upol shakinong rom kalanong ka bakatar larapin pule na do ka dekot ka benengkong hado ka balay upol ukerpat yang abadyapi bangin IT yakin met ki jongi bakin longkom ki jing knya ki baem bat ki bakin jamen sem hagani ka por ka bamenta ngakot yafi ki lokbe ki parabengej hagani ka jing yaseng IT yakin met ki jongfi ngakren hakaway ni kijing yaseng don gibakali hangno ka address ka jongumen sembako where is the address of the Holy Spirit don gibong hakajing mani ka ba itanat kalaban long kata don gibong haka temple bar haka synagogue kataro ka don ka context haka ktin ka jongublay don gibong haka tabernacle kataro ka long ka baday henry nga kwabanong hafi the address of the Holy Spirit is your body.
Amen. Ka address jong uban sembokoj jong ublay ka day ka met ka jonga but ka jongpi kum tau polwang haka shiti shekinong koren don't you know hado pim tip nem baka met ka jongpi ka day ka ying shong ka jong ublay nga khot na do ki samla ki longkmi ki longpa le sepi ong hagane ka jing seng pastor gane ka met ka jonga ngala IT haga jing pang hagane ki snem ki bladep come to the altar one shakaduan ka jung utrai IT gane ka met ka jongfi hakikti ki jung utrai but pin yo I ka e ka bo blay unle haga jing im ka jongfi Nginyar wai ka jing ruai ka ba sauspa kandai powai but kad banginang ruai ka ne ka jing ruai nga ai ka ne ka lat na ka benta jongpi mano ban yang da ki jaka ki ba pipi shong but ban wan shagaduan ka jung utrai pikwa ban pas ha ka ne ka school jong ka jing ko the school of holiness this is the right time ka ne ka por ka ba kentang ka ne ka por ka ba biang nakabenta jongfi ka jingruai ka ba sauspa khandai phowai yang mano ban yang nengkong hagane ka por ka ba menta nyin yo ban duai nakabenta jongfi nyin ruai yagane ka jingruai ha ka sur jong ka jing duai manog penong pastor duai nakabenta jonga ki don ki shakri ka jong utrai ki evangelist ki pastor ki ban duai nakabenta jongfi wan yang mano hagane ka por ka ba menta Ai kating neng baku Manoban yang nengkong hagane ka por wan shagane ka duan ka jumutrai yin yoban duai ne ka benta jumfi ding breng tu mano ki long kmi mano ki long pa mano ki khon samla ki bong ngakwa ban pas hagane ka school jong ka jingko hagane ka por ka bamenta hagane ka jingyaseng Don rogi bakwa ban IT yaki met ki jongfi bau try un yoban ktai yaki mi nagane ka jing yasang ki breu ki bala karkru ke jungu try samano ban yeng hagane ka por ka bamanta pila balong ki longkmi pila balong ki longpa pila balong ki khon samla wan shakaduan ka jungu try Samano hagane ka por one ban bread ngamong bread yaki phone ki jongfi one ban bread yakano kano ka bamday haga jingem ka jongfi pan kloy kane ka por ka jong utrai u khot yafi one samano yang jot lega jaka ka ba fi don mapiro hidon hagane ka jing yaseng Biale haga jingem ka jongpi pikwa ban long ubakhoy phimla kani kadai ka por ka jongfi samla bi balai phimye wat pane ya ka download ka jongfi kani kadai ka por ka jong try but Angan benong sun baru Unong job rabonan long arumenta nakabenta jong kito ki bapet yang alang bagay ka screen jong ka TV hagay ka por ka bamenta ki don ki ramba ki bantuai nakabenta jong fi ki bandon shakrum jong ka yimane pilaban wan hajan jong ka screen ki don ki ramba nakarpa ki ka ramba bakin here nagani ka ying ka bakantang ka jong utrai ban like up ki ban save ki bakodor samano hagay ka jinga sang pankloy oh hallelujah Kidang don hagane ka por ka bamenta o kilong kmi bait ki khon samla kilong pa lara pimpat pas haga school jong ka jinkhon wat kmi lanti ka baneng Napaka Bible kong to long pi ki bakhoy namar nga na long ku bakhoy ong utray samano hagane ka por ka bamenta Hallelujah Sa sisin ngong Kibadan siya krog jong kayi ka jumutray Kilaban wan hajan jong ka screen Kidan kiramba kibanyarap Nakabanta jong Sa mano kilaban yin Wan jay jay siya gani kaduan ka jumutray Mati ka jing kta ka jumutlay Mati ka jing penhod ka jumutray Ka
Kadon kabor ngan ya to ya fi. Kabor ban pelai ya fi. Kabor ban penkia ya fi. Kabor ban tray kamba. A lot of people kentang ya la de. A lot of people kod ya la gajong gajingnya. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ai gading baku na bringkan Hapanya. Hikwaya gajing majong Kadin gajong mensim bakod jong play. Kane kapor gajong pi baru try. Lana play jong pi. Iba song sabar jong kane ying ka bakantang gajong try. Roman sim bakod jong play. Ukdeu hagadonod bar hagaman sim gajong pi. Papidon kam menta banyak tendo baru ngong wano. Wano hagane kapor ka bamenta. Ai gading neng baku Samano pialapan yang amin kajingkang kadang play na kabanta jong fi. Wan siya kaduan ka jong utray. Day hagaduan ka jong utray. Hiplay ikipop ki jong fi. Hagaduan ka jong utray. Hipan kod ya kajingem ka jong fi. Hagaduan ka jong utray. PID yala ka jong ka jingem. berkot ke balai amin Samano hagane kapor ka bamanta. Yang joy ka jaga ka bapipidon. Kadon ka jing tray ka jong mensim bakod jong ublay. Hagi donod bar hagi mensim jong ki bangeng. Ka jing tray ka baporba ka jong mensim bakod jong ublay. Samano hagane kapor ka bamanta. Ki ban yeng me ki jaga ki ba ki shong ba balong try. Ban khod yanga ban khod yanga ban khod yanga. Hallelujah. ai gading Hallelujah. neng baku Papi ki badon amin Syakrom jong ka ying ka bakantang ka jong utray. Pipet yang alang bagane ka scream jong ka TV. Snob halet siya ka jaga. Bagi don ki rangba ki bantuay na ka banta jong fi. Papi ki badon hagane ka jaga. Wano banta ki syakri ka jong utray. Kin duay na ka banta jong fi. Ahi majong ingat Hallelujah. bagag Kahima ka jong play. Kapli ya ka jingkan. Na ka banta ki priyo ki malapas. Ya ka skol jong ka jingkod. Lada pi fail, lada pi saklas. Haka skol jong ka jingkod. Kinamlaban yo iyo play. Get right with God today. Hallelujah. Samano hakane ka ai po. gading Dona plek jong fi ki bedon kamban ID ya ki met ki jong fi. Hakane ki pod ki bala dance kila ID ya ki met ki jong fi. Haki kti ki jong syaitan. Haka jing snow ha jong kane ka protay. Kane ka tay ka ski ka jong fi. Baru try play you pan palag Lord ya fi. ai gading baku na bringkan Hallelujah. Samano hakane ka por. Teng ya ka jingwa. Hallelujah. Yang hakane ka por ka pamanta. Yang jai jai. Yang jam jam. Wan siya ka tuan ka jumutra. Man ya ka por ka jumutra. Jesus. Hallelujah. ukularban ai bo Don sipon hakane ka jingya sing. Kiba play khot ya fi. Please graduate in the school of holiness. Pinam yo show ya kane kapor. Kane kapor ka bakantay. Kane kapor ka jumutran. Ban siya kaduan ka bakantay. Kiton ko kiramba hagane ka jiya sing. Kibadon kam ban mat ya ka jing ban khot ka jumutran. Yang joy na ka jaka ka bapipidon. Ban siya kaduan ka jumutran. Samano hagane ka por ka pamanta. Umusino ko jung ublay. Udang kta ya fiya. Himdon kang panladyar. Himdon kang panlepulo. Just come to the front. One siya kaduan ka jung utray. Hagane ka por ka pamanta. Jisu up ya pi. Hagane ka duan. On pan khod ya pi.
Un ya rap ya pi, un ai por ya pi. Naong ro un pen kia, ya ki met ki jong pi, ai di no ya ki how try. One heart, one heart, One no, hagani ko po. amen. Kadang don ka por na kabanta jong pi. Ko ki lok pi, Unai jingim, prabangai pi one, pan khod ya la di. Hallelujah. amen. Samano hagani ko po. Please come to Jesus. One show Jesus. Kadang ka por ka jing pan khod, hagani ka por ka babanta, hagan tuan ka jong tuan. Kadang ka por ka jing pan khod, hagan tuan ka jong tuan. Pila fail, hagan jing yai nanti ka jong pi. Pila ha, pila sa kelas. Lay ai sa si sen, kani ka lat ya fi. One heart, one heart, Samano, one amen. samano, kilak pi. Samla ba kodor. What idea ka met ka jong pi hong soitan. Rai hagane ka no pai, jong gane ka sni, ba pinai di. Ya ka met ka jong pi, na ka benta ka buram, ka jong utrai Jisu. Ka met ka jong pi, ka dai ka temple ka jong ublay. Christmas Hallelujah. in lelang syabura. Thank you, Lord Jesus. Thank you. Syakatagari Dapat semua day ban penkut ya gane ka po. Please come. Sumahawa. Pinambabi. Ay ngoyo blay ba piwan hagane ka jing sing. Pinambabi. Kani gane ka por ka jong pi baru try. He is calling you. Ukot ya pi. Wan penkut ya lade. Penkut ya lade. Oh hallelujah. Kimen sim giba kodo. Snobhawan. Graduate in the school of holiness. Pas no haka school, chong ka jing kod. Pindon ka jing lai lord, ban shakri yaw try. Pindon ka jing lai lord, ban im hagane ka pertai. Samalo hagane ka por ka pamanta. Tidang don kimen sim giba kodo. Hinsa nur, yagane ka kenta ka ba kentanta. Don't regret when you go home. Henry Aingo Yoglay. Pilawan hagane ka duwan ka jumutra. Samano hagane ka po. Karang gidang duway na kabanta yung ginikiman sim gibakono. Ladang don hagane ka po ka pamanta. Please stand. Snobhayeng. Samano hagane ka jing yaseng. Oh, hallelujah. Hallelujah. Satang kandiat peliki minute. Yin penkut no. Yin kang no ya kene ka jing kang. Yo makanwan ka jing pabi. Haka jing hem ka jongpi. Balay ngamuan. Banmat ya kapor. Ka jing penkut ka jing utray. This is your day. Oh, hallelujah. Ngawan pai atrai mensa mendansna ciang ngawan pai bat kadon lapa Ang don nem hagane ka jing isay. ngawan syami Pila paidin. Pila fail na ka school jung ka jing ko. Henry laong yang abar ya pi bangin one pai. Kadon kalat bangin yok sa sisen. Ya ka jing ko. Par ya ka jing pen koy. Samanowan. Higi ba siyong shabar.
Jong kene ke ying ke bakentang ke jong try. Why don't you come? Mapi ki ba pet yana. Have you screen jong ke TV ke jong pi. One show Jesus. One mat ke jong pen code ke jong try. Klem ke jong code. Hinong laban yo yo play. Oh hallelujah. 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 One deki umat, pada kajing pancung kadono, mi na kaduan kajumutray, na kajing kemen kabapra, samalo hagani kapor kabapra. Thank you Lord, hallelujah, hallelujah. Dang don nem hagani kapor kabapra, ini dimen save kapor. Thank you Lord, thank you Jesus. Samalo hagani kapor. What me na gade ka jiya sang Klam the graduate na ka school jong ka jingkot Kabaw blay wa yang aban ya pi bagim pas Lada pidang syong ha gade ka ying ka jong try But we small to ya ka jing kta Ka jong one no Aswa bangan kliyap no Ha gade ka por ka magkanta Ha gade ka por ka magkanta One bread, jingkit kapop hami. Dang don nem ha gade ka jing ya sang Na ay di baro. Yang pastor duai na ka bantay jonga Nakuwaman ay tilot. Please come. Ngadakar patrit ya. Please come. Penkloy. Keduan gadang play na ka bantay jong fi. I am calling you. Nakot ya fi. Mendang snap siang. One. One pai Snobhawan. Bat kadono Snobhawan. Lapa Kibadan siya krom jong ka nagaying ka bakantang ka jumuran. Shami Kawan mentas Ngawan pai Ato ay cinta Satang kandiat teliki minit. Pangan kaliap no ya gani ka por ka bakantang. Atrai Shami Bajing Hamin Si Don po na pring jompi ha gani ka por. Badon kam karki ya ka jing kun po ka jumutra. Snobhawan. Nawan yang hamiminta Yang atupin Sama Dajing rem one samlabi. 1 kilong 1 kilong pa sa ka school jong ka jing koy. Pat pin kmen ha ka jing em ka jompi. Pan shakriyo tra. Mendang snap Siyam Awan pai Kadono Ngawan Shami Ngawan Menta Ngawan Payato Ay Jingjata ngamlaban penwai ngamlaban kang ya gani ka jing kang. Umun sim ko jong ublay utray borba ha gani ka jing yesay. Snobhawan. Please come. Ngawan Payatrai Shami Thank you Lord. Padono One. Ladang Mat ngatin
don nem hagane ke jing yeseng. Ni piong pastor ngalabiang. Ado prophet Isaiah wong woe unto me. Ilong ye. Ilong ye. We are sinners. Ilong kinong pop. Ilong kinong pop. Ilong kinong pop. Keep on come you Jesus. Keep on come ye ka jing perkhod ka jong Jesus. Tanga kholi. Oh hallelujah. One shall be, One show Jesus. no one Thank you Lord for the anointing. Ngawan pai aku ai cinta Ngawan pai atrai syami ngam slola syasu One should be one. pai nok mat I jong mi nang atrai I senayanga Someone know hagane ke jing yeseng. nomle This is the beauty of the work of the Holy Spirit. to penim atrai One ban bread yeki umat khan ki jongpi. Hagaduan ka jongtra. Ngawan pai atrai menta Hallelujah. mendas Hallelujah. jian jona Hallelujah. Ngawan pai Ay, kapurang dakadonun lapa Ngawan syami Ngawan Dam don nem hagane ke jing yeseng. Kumun sibo ko jong glay jang jang. Hagi don ud par hagi sim ke jong. Atu ai cinta Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngawan syami Ngawan menta Ngatray kalabiang ngan penkut no ye gani kapor. Ngawan pai Atu ai cinta Hallelujah. Ni aingo yo blay na kapantay jong gani kapor. Kabo try lo yo pan kurku yang I. Leng bagani ke jing yeseng. But kimen sim ki bakodo. Ki balawan siya kajat jong kading pana Calvary. Hagani kapor ka pamenta nga khot ye fi baro pai lang jong utray. Tongin duay ye ka jing duay jong ka jing aingo. Kamday syo ka jing duay kabangin pan na utray. Ong aingo ye me ko kanrat nagabenta jong ka kapor. Tongin ni duay lang baro. Oh hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ni aingo ye me ko try ba ye. Nakabenta jong ka kapor ablay. Kabamelayoban kurku yang iko Jisu. Kijing ruai, kijing duai ablay. Kaktin kabakot ka jome try. Kamtam nga aingo ye me kanrat. Nakabenta kapor ka jong simbakot. Kabatray light load. Hagane ka jing yeseng ko kanrat be. Aingo ye kasnam kabaloy ka jome try. Kabamelate ko kanrat. Halor jong kading pana Calvary. Ban ma pan kod ye ki pop ki jong ibaro aingo ye me kanrat be nakabenta ka jing tray ka baborba ka jong simba ko jome ablay hagane ka por ka bamenta ngiya so ko kanrat be baru nong rai sam banong ko sim jonga to kar khu yo try ko sim jonga to kar khu yo try but what klet ye kijing lebha kijong ubaro ubala map ye kijing le baman jong pa baro ubala pan khia ye kijing pan kijong pa baro uba pan pong pan sniet ye pa de kijing le snai bat kijing snai bajem uba pan kedang ye ka shantur jong pa de ki babha kat ban pen thamai ye ka jinglong samla jong pa kum kapukni
ka buram ni ai shame u Jisu. Amen. Ngai ngoyo blain na gamta ka khobor. Ngai ngoyo blain na gamta kijing jubab jong blain ya kijing duai kijong I baro. Ngai ngoyo blain ya ki eke baro ki bola le. Haga na kapor menta ngin ruai kijing ruai ka ban reus ba an reupo. Tangka dekat ke benengkong bat ka khoros ngin yo ban penwai no ya ka chia seng. Reus pa an reupo ngin ruai tangka dekat ke benengkong bat ka khoros da ka bieng lang baro ngin pen pau ya ka jing snengu bat ka ji roy utrai arsin ngin ruai ka khoros hadin dia ruai ka ne ka wei ka ka to yang lang baro ngin ya wai ka ne jing sang hadin ka ne akot yai pastor leader world post ngap in kerku pen wai ka ne jing sang Jungi bahapeneng ngiai ka buram baga jiro shme baro nagamende ka jinggar khugi jome hagane ka district baga ne ka je seng ka bamanta khamtam tragen rat hagi jingruai ki jingduai bat khamtam e ka tin ka babala ai lambo shigri jome baniai ngo ime nagamende ki ni men sem baro kho ki balawat atrai ya ka khmat ka jome ho ja tragen rat om tangkini ke balawan Henry mangi way be way try kan rat malagar khuingi ko kan rat haga bain mi ne ne jeseng long rangkat me try kan rat bin ya yem ban shakri me hagi por baro khaki banang wan hado mini shaman me haga bawain otwai baga jingai e ga bada biang ga jong me Jesus Christ obo try jongi ga jingi ke mada bam jikot ka jong blai badukpa lam ga jis lok betiang pen sai bor ka jong mun sem khoi Begini ke lai wow belain yo ni ai sareng kat ban ngi par hoi ke badon hang ne bat ke district baro kawai hoi baga je seng ru ban sa long shibet nadu menta bat shido ki bam jukot amen